Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Mylliem Welfare Youth Organization ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka PDF Mylliem Zonal Committee, hynne ka sngi ka 5 tarik u Nohprah 2020, ka la ai khusnam sha ki samla pule ka Mylliem Constituency kiba wan shakhmat ha ki exam jong ka SSLC bad ka HSSLC. Ïa kane ka khusnam la tip kum u Tirot Sing Academic Award. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat lang ruh u MLA ka thaiñ kum u kongsan, u Bah Hamletson Dohling bad u Bah Peter Passah, BDO Mylliem, kum u symbud kongsan. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Hamletson Dohling u kyntu ïa ki samla ka thaiñ ban pynleit jingmut ha ki jingpule jong ki. U pynpaw ruh ba u thrang ba ki samla ka thaiñ ha kine ki snem ban wan ki dei ban wan shakhmat ban ïakhun ïa ki exam bapher bapher kum ka IAS, IFS, IPS bad ka MCS bad kiwei kiwei de. U da kyrmen ruh ba ha kine ki snem ki ban wan ki samla Khasi kin long ki nongpynïaid ïa ka jylla ha ki kyrdan bapher bapher jong ki tnat jong ka sorkar jylla. Haba dei ba kane ka program mynta ka sngi ka dei kaei kaei kiba kine hi ki organization ki kwah ban recognize lane kiba kin ithuh ïa ka jingtrei shitom jong ki khun samla jong ngi. Bun ïa ngi ha jingïaid lynti jong ngi ngi la trei shitom, hynrei hooid ngim lah ban len katto katne ki por shakhmat. Ka jingithuh jong ngi ïa kane ka jingtrei shitom jong phi kan ai bor ai mynsiem ym tang ïa phi, kan ai bor ai mynsiem ïa kiwei pat, lehse ki paralok, lehse ki paramarjan jong phi, ba kine ki paralok jong ngi kiba ngi lehkai lang, kiba ngi ïakren lang, kiba ngi la ju ïaid lang, la pule lang, hynrei ki poi sha ka thong. Kane ka ai mynsiem ïa kiwei ruh. Bad khamtam hooid ïa ki kmie ki kpa jong ngi kiba lehse kiba ki la pynlut ïa kiei kiei na ka daw ba ki kwah ban pynnang pynstad ïa ki khun jong phi. Une u dei u soh, u soh jong jingkmen kaba ki khun jong phi ki la ïoh ban ai lyngba ka jingtrei shitom jong phi bad kumjuh ruh lyngba ka umsyep kaba ki kmie ki kpa ki la noh synñiang ha kane ka pule puthi jong ki khun ki kti jong ki. Bad ngeit ba dei lyngba ka jingïarap jong U Blei ngi ïoh ïa ki lad mynta. Ba dei president jong ka MWYO i la pynpaw ba la don ka jingduh jingkyrmen namar ba ka jingdon jong kane ka khlam COVID-19 ym ju lah ban pynlong ïa ka program ha ka 17 tarik July, kaba ngi ju pynlong man u snem ban felicitate ïa ki samla pule ha kane bad ka jingsngiat jong u Tirot Sing Syiem, ïa kaba ngi ai kyrteng ïa ka award ruh u Tirot Sing Syiem Academic Award. Hynrei namar ba ki jingthmu ki long ba bha, ki jingthmu ki long ban ïatei, te ngi ïoh pynlong kane kum kane ka lad bad ngi sngewthuh sngewbha ïa kaba U Blei u la ryngkat ïa ngi baroh ïa kaba ngi ïoh ban ïakynduh mynta ka sngi. Te katba nga dang shong, nga dang peit lang thied kat bad video ïa kine ki nongïoh ïa ki award. Nga la peit ki samla shynrang bad ki samla kynthei, baroh kiba itynnad, kiba bhabriew, kiba don kamai, kum ki samla la kmie lashai shisngi, kum ki rangbah lashai shisngi, bad i don jingkyrmen. Te ngi ruh ngi don lang ha kane ka por kaba mynta ryngkat bad ki rangbah shnong kiba khot bapher bapher, ba ngi kwah kein ba kane ka jingbhabriew ka jong phi kan ïaid haduh ba kut. Kaba ong bhabriew, phin bhabriew ka rynïeng ka rynïot, phin bhabriew ka akor ka burom, phin bhabriew ka jingdang jingtip, phin bhabriew ka jingdang jingstad. Nga kwah ïa kumta. Te baroh i don ïa i kwah ba dei jingbhabriew jong phi kan ne. Namar ngim kwah ba tang shiteng por phin kylla dur noh bad phin kylla rong noh. Tang shi kylla dur, tang shi kylla rong, la jot ka jingim, la jot ka lawei. Bad mynta haba ngi ai ïa phi kane ka award, ngi ithuh ïa phi, ngi pynshlur ïa phi, ngi ai mynsiem ïa phi, bad ba ngi da kyrmen eh ba phi phin long ka atiar ka asset jong ka state jong ngi, jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Mynta phi don 16, 17 snem. haduh 25 snem ba ka rta. Ka dei ka por kaba eh bha ka jong phi kum ki samla pule. Ka por ka long crucial bha jong phi. Namar ba naduh 16 snem haduh 25 snem ka long ka por kaba eh bha. Dap tang bun ki jingeh, bun ki jingtynjuh, bun ki jingpynshoi. Bad ka dei ruh ka por kaba la phi nang ban pyndonkam ïa kane ka aïom ksiar ka aïom rupa kumba ong u Myllung Sngewsutha. Ka por samla, ka por ba phi jingpule, ka dei ka por aïom ksiar ka aïom rupa. Lada phi nang ban kyrsiew ïa kane ka aïom ksiar aïom rupa, ka jingkyrkhu kan long da ka jong phi. Ngi donkam ïa phi ban long ki nongïalam ha ki shnong ki thaw, ki nongïalam ha ki balang bapher bapher, ki nongïalam ha ka state ka jong ngi. Lada ma phi ki samla pule kiba nang ba stad ba shemphang, phi mih shakhmat ban long ki nongïalam, mano ban ïalam ïa ka state jong ngi, mano ban ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïa kren ïa kane kum briew ba la ïaid lynti la bun bun snem, ïa ka bun ka jingïaid ba phi la ïaid. Mynta nga kren ïa phi namar nga don hapoh ka sorkar, nga long myntri sorkar. Bad nga da kwah eh ba ma phi ki samla pule na kane ka constituency ïa kaba nga mihkhmat, ka community, ba ha kawei ka sngi phi phin don ryngkat ban pynïaid ïa ka sorkar jylla jong ngi, ka sorkar Meghalaya, ban long ki IAS, ban long ki IFS, ki IRS, ban long ki MCS, ki MPS, kumta ter ter. Lada ka phim noh kane ka aïom ksiar ka aïom rupa jong phi, lada phi samla phim shim ïa kane ka por la mynta, mano ban synshar ïa ka state ka jong ngi? Hooid, ngi donkam ïa kiwei kiwei ki officer, ki bureaucrats ban nabar. Hynrei nga te nga da kwah eh napoh Mylliem jong ngi, mih kein ban synshar. Namar la don ma phi hapoh Secretariat ban synshar, phi tip kham bha ha jylla Meghalaya ki briew ki im kumno, ka rem ka beit kaba kumno, ka ktien ka thylliej ka kren kumno, ka khyndew ka shyiap, ka rukom bat bad shah ngi tip ki long kumno, u pud u sam ngi tip ka long kumno. Ka por kam dei shuh mynta ban kdew ti, ban phai dien, ban kynnoh ïano re ïano. Ïa dei ban ïaid shakhmat. Kynnoh phai dien, kynnoh ka kdew ti, namar kine kim poi sha sha ruh. Te kaba sah mynta ka long ïa ngin peit shakhmat. Kiba bun jingeh ba ngin ïakynduh ha ka state jong ngi. Kiba bun jingeh ïakynduh ha ka state jong ngi. Hynrei lada ma nga bad ma phi ngim shim ïa kine ki jingbatkhlieh, kine ki responsibility, mano ban kit khlieh? Kane ka dei ka por ba biang ba ngi ïoh ban ïakren kumne, ban kyntu, ban kynpham ïa phi. Ko ki samla pule ba ïeit, wat pynleit ei ïa ka por ka jong phi. Wat nym lehkai bad ïa la ka jong ka jingim. To dei ïa la ka jingim ha ka kor ka burom, ha ka jam jingstep, ha ka jam jingsat, bad ruh ban tip ïa U Blei. Bad ngam artatien kumba nga peit mynne ïa ka jingbhabriew ka jong phi ki samla shynrang bad samla kynthei. To ïaineh, wat hap, wat pynshai, wat ngop ha ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Ka long kaba eh. Kam dei kaba suk ïa phi ki samla. Ka long kaba eh. Hynrei kynmaw, lada phi don ka mynsiem ban trei shitom, lada phi don ka mynsiem ban ïaishah, lada phi don kata ka mynsiem, lada phi don ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw, ïa ka constituency, bad ïa ka jaitbynriew, phin lah. Balei ym lah? Kaei kaba ym lah ha u briew? Baroh ngin ba lah lada ngi don ïa ka mon kaba jot. Kiba bun ki ong, imat kiba kham stad, thymmai shakhmat, dei tang ki khun ki bheh bahan, tang ki khun riewspah. Kam dei kumta. Ka jingriewspah jong pyrthei kam lah ban tei ïa ka jong jingstad. Hynrei ka jingriewspah jong mynsiem ka lah ban tei ïa ka jong jingstad. Nga da sngewkmen eh na ka constituency kaba nga mihkhmat. Man snem ba nga award, khamtam ha ka kyrdan jong u Myntri, ki mih beit ki samla na ka constituency ban ïoh ïa ka top 20 ha ki position bapher bapher. Mynta ban ngi ruh don ki samla Balarihun Kharlukhi. I ïoh ïa ka top 20 ha ka 6th position. I sah i shong hangtei hapoh Mylliem Kyndong. Hynrei sngewbha mynta sngi ym don. I mad da ka bakla ma nga i la leit ban join hangtei hapoh Ramakrishna Mission hapoh Sohra. Ine i wan na ka longïing kaba ïaleh kumno ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem na ka bynta ka jingpule ka jong i. Im shym wan na ka ïing ba dang ba shon lane kata ka ïing ba riewspah. Hynrei i don ha i ïa ka mynsiem ban ïaleh ban trei shitom bad ban buh ïa ka jingstad ha khmat. Ïa ka 6th position. Te na ka daw ka don ka potential jong ki samla jong ngi kum ki asset jong ka state ka jong ngi.